Tu yang pi pidai nak kaseng HSPDP. Ngadi u join secretary jong ka HSPDP Youthwing. Ngabar hukum organizing secretary jong ka Youthwing jong ka Ramrai. But ngiwan hang ni ban kerjaan u kertong jong ka RDA som larang ba Robert Jun karja den. Ya bon pion tawan kesan na. Hoi ngi bun. Bat lokmi bat. Hoi bat long kumi bat samla. Bat kinong alam jong ka parti HSPDP. Presiden jong ila dan semua is general secretary ri dan. Di Presiden Jawa Women Swing Rukidan bagi kun samla baro nadu maksendot ni dan lang ni ngiwan ban kersian ba ngi bangin penpoi yau bar Robert Jun sa dorbar ba parlimen Kan kabut SPDP kan peran ba company yang kertong kesan yang UDP mentah. ke HSPDP kadi ka parti ka balak slam ha bat kadi ka parti ka bolong very discipline bat ha we aba kila kinong alam ki ba hakmat kila asim ya garai kinong bot jong ka parti kilong ki ba discipline bat kin le kum tahi Susu kum no mentah pin ya trilang ka UDP SPDP. hoi Kijan jikreman mentah. mentah ngidan khat sangut ki MLA ngidan sibon ki MDC te kat kum ka jingkhen ni te ngidan ya ka jingkerman ka bas camp bangin poisa ka thang Nani sekmat kidang late lang bat UDP ban late meeting late lang. hoi nang ni sekemat ngindang yai beteng bat ngindang don sibun teli ki meeting bat ngin yai late ban pensai ki pajba ba bali ki di ban jet RDA bat bali bangi di ban penjob i ba Robert kumu MP jungi Sawas kasihil ka jingi kun kalong bat pedang ka UDP bat no. ka jingi kun awas kumu pitip hi ki ka base ka di jong sing bat entah ki UDP ki don bon teli ki seat bat kumta bangi le trailang ki pajba ki lang nang yok mensem bat kemar ta tien ha ka ni kenti i ba Robert Jun in poi sa ka thang